Ka step ka bakmen mat ka babaha ifi baro ki parbenget bat ki parlo ki bala banyak pet banyak kami lingba jong ka program hakani ka step ka menta te hakani ka step ka menta yang nya pai bat nga shakani ka way ka benta na tien ka jong ublay ka bangila ban sham kata ka long na ka shi ka jong Paul skinong Ephesus ka long ka baar ka khot ka bashpo ka shi ka jong Paul skinong Ephesus ka long ka baar ka khot ka bashpo ki kentien ki bong kumne namar ngilong ki jing thau jong u bala penlong hau kres jisu ya ki jing le babha ya ki bau blai ulala kre lupa bangin yo ya haki bat ka phang ka banga kwa ban kren lingba jong ni ka step ka long bangin yo I yala de daki khmat ki jong ublai bangin yo I yala de daki khmat ki jong ublai parbangai le se kadon kajing sngow hangi kabaya seriem ya kajing sngow jong kita ki phongot ki nong sentiat ya ki bala pha du Moses ban sentiat ya ka ri kanan ya ka ki nila ban syam hagi kitab jingkhan kal nong ka bakhat lai hakaba ki kon Israel hashua bakan po syari kanan ya ki bala pha du Moses ikini ki khat lai ngot na kita ki khat lai ngot ki nong sentiat si pongot kilawan pai da kata kubor bakilayo I ki breu ba hangta kita ki breu kilong ki barat ba bat kilong kum ki ramha bat ki ngau yala de bakilong kum kita ki put ki baret bat haka jakaban pelet jengmot ya ka jeng krau ka jeng ubelai jongki nri ki perkhat bat ki pelet jengmot ya kata ka jeng bom la ka jongki bat ya kata ka jeng red ka jongki bat ya kata ka jeng bom ngau larkam ka jongki te kumta kan ikat ka khot yangi bat ka ngakwa akan ka poru yangi bangin pai bat nga bangin nya puson lingba jong kan ka benta bangin yo I la de om kum kita ki bom don dor om kum kita ki bom don bor om kum kita ki baret nari kum kita ki jing thau ki bakor dor jong ublai bat kan ni ka pen kan mau yangi ya ki lai tali bangin sngow thu yala ka dor kum ki jing thau ki jong ublai ban sngow thu yala ka dor kum ki jing thau ki jong ublai ka thau ya ka jing tre ka bada o shrong ka bada plan ka bada puson bat ka bada pen wonder bha ka bamot bayangi la thau do ublai ringkat ka jing thmo bat bala betep hangi ya ka dor ka bakor dor da una unong thau ubakrau bat ban penlong ukres Jisu ban penlong ha ukres Jisu ban penlong ha ukres Jisu hang ne ka thau baka dor bat ka jing thmu jong ka jing em jongi ka wan ling ba kata ka jing ya dei ka jongi bat ukres bat ka dei kata ka jing ya dei ka jongi bat ukres ka bangen la ban tip ya ka dor ka ba shisha jong ka jing em ka jongi bat ling ba kata ka jing ya dei ka jongi bat ukres balak kre lupa yangi ngin yo ban ya ru hakabukum kata bat kan ka thawru balangi long bangilong kita ki para baya trailam baru blai ha ka jing trai ka jong ublai kumta kum ki banget ngin syam ya ka dor ka jongi ya kata ka dor ka bala thau hangi da ublai tang lada ngin ya syam baru kres bat lada tang lada ngidon ya kata ka jing ya dai bat ya kata ka union baru kres kumta namar kata kanika kubor kapen kan mau yang inya ka jinglong kerpang ka jongi bat kamtam ba kita ki jing tieng ki jing sngow red ki jing sngow bom lerkam ka jongi ka jing sngow po ka jingi ka jing sngow bom la ka jongi kanam la banlong try khli alor ka jing em ka jongi iwe piwe henreng ide ban sngow thu ba ngidei kita ki jing thau ya ki bela o shrong da uta unong thau uba krau tam bat ubla bu dor yangi iwe pe iwe bat ubla thau ngi da kata ka jing thumu ka bu udon na ka menta ka jing em ka jongi upol na mar kata upen kan maru yangi bayangi la thau ban le yaki ki babha bat haka jaka bangen perkhat dan ni haka jaka bangen penle jing mot ya kita ki jing bom la ki jongi ya kita ki jing bom kot bor ki jongi kade yangi nrai ban penle jing mot syakita ki jing thumu syakita ki jing khot ya ka ba ublei la don na ka menta ka jing em ka jongi
kum ki jing thao ki ba thamai hau kres ka dei ka kamram ka jongi namar kata ban em kata ka jing em kum bala thmu yangi ka ba ublei ula thao ki lat kilenti na ka ban ta ka jongi bangen poi sa kata ka thong sa kata ka jing thmu ya ka ba ula thao na du men kong yangi iwe bi we kum no ngin la ban yele persya ya kata ki jing bom sngo lerkam ka jongi ya kata ka jing sngo bom la ka jongi ka jing sngo bom kot bor ka jing bom don bor ka jongi ngin yele persya da ka bangin yo I yala de kum ki khon ki jong ublei bat bangin nget bah ka jing pen biang ka jong u ha ka jing yarap ka jong u baling ba kata ka jing ya dei ka jongi bat u ngin yo I ya kata ka dor ka ya ka badon po jongi da ka bangin pan da ka bangin syaknya ha utau bla thau ba ula penlong yangi da ka bangin syaknya ha uta bobo ya ka dor na ka benta ka jing em ka jongi para bangin ngi don la ka dor bala bo ngi bat bon sien ngi sngo ram ya ki ki bangi ngala le bat teng yo I ya kita ki jing le ki berem ka jongi ngyo I ya ki bakilong kum kita ki ramha ki bangi ngimla banyale persya mereka ni ka kubor ka ni ka step ka bamenta ka khot yangi ka penken mau yangi bangin yo I la de kum kita ki khon ki jong ublai kita ki khon bala o shrong kita ki khon ki jong ublai bala thau ringkat bat ka dor bat ru lam bat ka jing thmu bala bu hashua bangin yat bat hashua bangin em ya ka ni ka jing em kum ta banom long nong wei la ka jong ka jing em bangin tip ya la ka dor ba bangin tip ya la ka ta ka jing thmu ka bo blai udon ka banta ka jing em ka jonga bat ka jong phi ngidon kam namar kata ban tip ban itho bha yauta ubala thau yangi bangin tip bangin don ka jing ya dei ka ba ya jan beruta ubat tip ya ka jing thmu ka bu udon nak ta ka jing em ka jongi yauta ba bat halaka kti ya ka jing em ka jongi bat uta ba bat halaka kti ya ka lawai ka jongi te para banget kan ka khubor ka khot yangi bahot teng ila bandon ya kan ka jing sngo ka jing bom kot bor ka jing sngo red ka jing sngo telot bat teng I ya kan ki jing pen shoy ngi I ya kan ki jing bom la ka jongi kum kita ki rat ba ki ram ha ki bangim la banyak kot bor hanrai ka kni ka ktien ka jong ublai ka ni ka step ka bamenta ka khot bat ka pen kan mau yangi ka pen sngo thu yangi bangi don ka dor bat bangin yo I ya la de daki khmat ka jong ublai bat lingba ka jing tip ka jong I bot ya ublai bat lingba ka jing I thu ka jong I ya utaw bala thau yangi ngin la ban yo I bat ngin la ban sngo thu ya la ka jong ador bat ngin la ban sngo shngan bat ngin la ban yat ban yeng hakni ka lenti ka ba bon tang ki jing e ki ba don bat ki ba ap thap yangi haki lenti bat ka jing em ka jong I ka ba teng ni I ki kum ki ram ha bat teng ni I ki kum ki rat ba nrai ka tien ka jong ublai ka mangal ong ka pen kan mau yangi ba ka khot bat ka pen ka batai bat ka pen sha yangi ba ngi dei kita ki brio ki badon la ka dor ki bala thau bat ki bala o shrong bat ki bala pen wan dor ba bat ru ba ka jing thmu bat ki badon ka lawai bat dak kata ka jing sngo thu ngila ban yat ya ka jing em bat ngila ban thom ya ki rat ba bat ki ram ha ki bandon ka jing em ka jongi ublen kar khu ya ka khubor ka balingkot ka ka step ka banta bat nget scam ba kan long ka jing kar khu na ka ka jongi ban am ta ka jongi iwe pi we ka ni ka por tungnya penem ha ka jing duai tungnya duai atrai ba blay ba ku pau jongi ba banang ni wan si sien pat ka ni ka step ka banta ni aingu eme namar ki baro ki jing le bha pat namar ka jing khrau ka jong me hoi atrai mala thau yangi ka dor ka jong me bat hoi mem sim la thau yangi hak klem ka dor nrai mala bu yangi ya kata ka dor mala bu yangi mala thau yangi lemat ki jing thmu ha ka jing em ka jongi namar kata ngi duwai ngi kerpat ngi pan na me ya ka jing yarap ya ka jing hikai ya ka jing lam ka jong me ya ka jing pensyai ka jong me ka jing ple ka jong me ka jing mot ka jing perkhat ki khamat ki jong me bangen sngo thu ya la ka jong ka dor bahoy ablai
teng ngimat ya kajing ngimat ya kajing yale ngimat ya kajing tenjo ibabun rukam pat ngisngau kum bangim don bor ngisngau kum bangi telot ngisngau kum bangi swai rengin sngau tho ban ngin yo i yala depat kum taki breu ki badon kalawe kum taki breu ki bala thau ringkat kajing temu bat ki bala thau kador kajong me siam namar kata yalam yangi hikai yangi bat yalam yani kas ngihi borok kawe ni dua ngi pan ni kini baro haka kerteng ngajong nong peni mujongi uji sukres amen.